Let's say dan napling jong pi ki parlok beit jongi ki balaju sngo syapang kine ki Messianic Judaism lane ki Messianic Jew. But let's say dan napling jong pi ki parlok ki bompat ju sngo ru syapang kane ka kanhun. Kane ka Messianic Judaism kane ka kanhun niam jong ki Jew ki balangan ha Messiah. But ya kane ka kanhun las dang hakis nam kat kandai spat rupo kat kandai spa nyopo daki Kristan ki badai na kajat benriu Hebrew. Kine ki Messianic Jew lane ki Jew ki balangan ha Yeshua Messiah. Kim kwa setia ban pen itu yalade sya ki para Jew bakidai ki Kristan. Bat kim pendon kam setia ya ki kentin ki bangi ki Kristan ki pendon kam. Kum kanuksa ya ujisu ki khot Yeshua Messiah. Ya ka ying mane jongki lakhot synagogue. Ya ki pastor jongki latip kum ki rabi. Kine ki Jew ki balangat hau Messiah. Ki sautu bakidai ban pen itu yelane sya ki parajat benriu Jew. Bakidai ki jat benriu Jew ki badang bat ya ka niam tan rai jongki om ki Jew ki balakalanem. Namar layar tu lupa syapang Yeshua Messiah daki prophet nadu ke kitab barim jong ke testament ke barim. Pat haba ki duai penkut haki jing duai jong kiru ki pendon kam daki kentin ki ba om kumne. Haka kerteng jong Yeshua ubadai Messiah. Amen. Syapang gajingat jongki. Syapang gajing penim, kingat baya gajing penim. La banyo tang lengba gajing pediang ya Yeshua Messiah kum unong penim basiman jong lane kabriu. Kingat ru bakatanak lane ka khotba jongki jiu. Bat ka testament ka batmai kadai ka ktien jong ublay. Kidang bat ya ki jinglat niam otshare kumbala otshare ya ujisu. Ki penbaptis ru ya ki dekot jongki. Kinai ki Jew ki balangat ha Messiah. Ki pen itu ya lade sya ki jat benriu Jew. Kum ki ma minim. Kum ki ma minim. Kabamut ki bangat. Om ki ba lakelaniam. Kene ke movement jong ki Jew ki balangat ha Messiah. Kalau nang kiu syapang. Bat kalau nang kiu ru ha ka jing bun briu. Lang ba ki Jew ki badan ha keleng saudong jong kene ke pertai. Bat ki dan hadut lai lak ngut. Ki Jew ha ke pertai borok kowe. Ki badan ha pok kene ke kenhun ka balangat ha Messiah. Bat tang ha pok ri Israel. Kane kakenhun kalakot sya kumba san po hajar ngun pila banyo i hang ne ya ka rukom pynlong Jingiaseng jongki batru ya ka rukom syakri blay jongki ngin duai kerpang na kabenta jongki ne ki Messianic Jew pakin la pan pensuthu ya ki parajat benriu jongki kam tam banyatu syapang Yeshua Messiah ubaki prophet kila det banyatu lupa haki testament kibarin jong kaktin jong ublay.